Dr. Ricky Syngkon, u kyrtong jong ka VPP, uba kiwei ki ong un leh aïu, mano ban kyrshan ïa u, hynrei kum ka jaitbynriew u long u rangbah uba kyrshan la ki lakngut ki paidbah jong ka Ri Khasi bad Jaiñtia ka jong ngi. Rangbah Khasi, ryngkat ka jingkyrshan, ryngkat ka jingduwai jong nga bad jong phi, khamtam eh un ïeng ryngkat ka jingkyrshan bor jong U Blei uba ngi ïa shakri. Kiba AFSAC, Congress ong, ngi la synshar kata, ngi bun, pynkieh ïa u Prah Marwein un leh aïu, kieh ïa ka kyrshan da ka UDP, kyrshan da ka HSPDP, kyrshan da ka BJP. Kiba la weng noh na ka ILP, kiba la weng noh ïa ka jingpyntreikam ïa ka ILP, ïa ka kyntien ka Hindi, kren da ka phareng. Hynrei u lad u kren Hindi, dei na ka daw ngi pyrshah. Katba kiwei pat ki ong kumno, uto sha u MLA jong ka VPP uba kham.